kubor nagaslab jong unongsan Hima. Finance Secretary and Election Agent Ukurtong ke Voice of the People Party uba Danny Langste hagasngi satjan ula ya artali ki jing ujor la ni ki FIR ha USP ke East Khasi Hills Rituraj Ravi halor ke jing don jong ki bre ki Nongkynthoh ha ki rensan social media pat lat pathai kubor ha ka ba kita ki jing Nongkynthoh ki long ki ba Pynjah Burom ya ka kerteng jong ka Seng hake FIR ke beningkong uba Danny ulaong bahaka wei ke Durki kabala penmi de ka wei ni ki YouTube channel ha ka ba ya ka kerteng jong ka kubor la ai ka election kam dei ban long ka jing wanra ya ka jing ya per niam ong u father Richard la don kat tu kat ningut ki breu ki bala Nongkynthoh de ki kitien klem akor Shishu uba Danny ulaong lingba ka jing tho klem akor kumni kala ban kta ya ka Burom bat ka nam jong ka Seng VPP kamtam bakadai ka wei ni ki Seng bala ithu bha hapo ka jilla badulo ongru bakum ye kini ki jing Nongkynthoh ka VPP ka penrem jor ulo ongru ba ki bakum ki jing Nongkynthoh kila kta ashikat dai ya ka Burom bat ka kerteng jong ka Seng Shishu uba Danny ulabu sakawai pat ka jing ujor halor ka jing don jong ka wei ka Facebook account ka basushna ha ka kerteng jong ba Arden Miller basayo moy but unong Pynjah jong kani ka page uday yaw wala ay kerteng satar ba pauna harengkat ka jing tho ka baong ka sur umende ya ka ribat ka jat benre ula ongru ba kila don ki jing tho ha upra wat hagi kubor ba pentip halor ka jing kla no jong ki mensem breo bala penmi hakilat pathai kubor hakabe day bat kani na kalyang uba Danny ula dawa na katanat pulit baka day ban penrung ya kita gi FIR bat ban penlongru de jing tokit bat ban pengat ya ki bre ke badan kiti ban le ya kita ki kam hapo ki kindon jong ka ai